MLA ka Nongpoh constituency uba meral bonds ulaya thu akhmat kilat pathai kubor halor ka ke balami HAKA jing yamir jingmut bat ka high level meeting ka SORKAR jalla kabalalong hanong ba shlong kerpang naga benta kumno banthau kilat kilenti banrat dingkhong yakane ka khlam jingpang covid khat khandai kabala pur state bat dang yai kiu hakari bhoi district bat HAKA jalla hi borok away uba meral habaya thu shikilat pathai kubor manta ka singi ka arpho tarik ujemang ulo ong ba hakate ka jingyalang balapan long HAKA khandai tarik ujemang laidon lang menteri rangba ka jalla bat usembut menteri rangba ka SORKAR jalla ula IT shaki ya ka jingtho na ka benta ki babun ki jing DONKAM da ka bau ongru ba DONKAM mi ki jing penkhre ya lade namar kanu ka khlam ka bawan HAKA jalla ka donbai ka sin lingshop ka baningkong ka sin lingshop ka baar bat ka sin lingshop ka balai bat DONKAM ya ka SORKAR ru bakan penkhre ya lade na ka benta ka jingwan lingshop HAKA sin ka baar habalamat dangshen house nam baladeb hajar arpho ya ka sin ka baningkong ulo ongru baka SORKAR kaladai ban PYNBIANG khambon ki corona care center bat ya menta nyempat don dangdon tang ya ka civil hospital Nongpoh lembat ki CHC haki jakasor jongka district hanre lada ki nongyo ya ka positive covid khat khandai ki dangkiu kata kanwanra ya ka jingma shaki nongsong snong namar kumbalong menta HAKA district kalakot shaka khatsan person bat ka SORKAR kaladai ban penkelano ya ka MCH ha umran shaka covid hospital mardor khlam da penslam Kuntup langru ya ka GNM ha pams bat ya ka Ayush hospital ha bhoirombong kum ki covid hospital ulo ongru bau latho shaka SORKAR ya ka jing DONKAM jong ka te ka hospital nadu ka surok ki jingte ki ba DONKAM ki nong train nadu ki staff nurse ki doctor ki grade 4 bat ki wei na lor ki jakashet bat ki kamra ab ya ki nongpang bat ki wei pat ki jing DONKAM ha khaman to haganeka por ngoban ai kuble ya ki porlok na po ki press ki balaya wan na ga bantai ni ban ai ga ni briefing na ga liang junga kum we na ginong mekmat na po ka them ribhoi na ga banta ki jing DONKAM ki babun ki ba kum ka district ki DONKAM na ga banta baniada bania khun ya ga jing posted jong ka khlam jong covid khat khandai men ga khat khandai tarik ni layo bania jong liung panai me jong arja pwe kadang gini high level meeting ka bala khot da chief minister da speaker bat ka tu ni ki MLA na ki political party baro ni layo bania donlang bat ba nagaliang jonga ni la penbet nagaliang jong ka party ke jongi habangen simkhia kumno ban pek ki issue ki bede bat karib hoi district bat ki ngalayo ban ai gani ka city in writing ya chief minister ya deputy chief minister ya health minister naga banta ki ni ki jing DONKAM ki babun ki bakum ke district ki DONKAM ban ngin pen kre ile de balingi ong ban ngin pen kre ile de ngi sutu kanu ko khlam ba kawan kadon ka first wave kadon ka second wave kadon ka third wave ka fourth wave perkam ter gini gidi ka jing long jing man gi khlam gi por blade but menta ngi don ha gani jing wan shop jonga ni ka second wave ka jing wan ka baar jonga ni ka khlam bat nga ong hakane ka por ba kum ka SORKAR hi baro ko we ka SORKAR jalla ha bangilamat ya ka first wave of nem blade ladi ban position ni ladi na galiang jongi ngila persyang ban pensungu ya SORKAR hai kini ki review meeting ke prepare bat kum ju ro ikini ki point ke banga ngas pensungu ki gide mulai ban ai nadu men chem snem ba ka SORKAR gede men penkre ile de na ka ban ta ga jingwan ni shop jong ka khlam ka ban kong kalong ba mangindon ya kini ki dedicated corona care center kemud bagi covid hospital hapok ka district ke jumi mentangim dan gidan tangga civil hospital Nongpoh kabadan tang khat pratali gijing thia ya menta kitar gidi badang supun kiu menta dang sian bat gidang persyang ban penkere agi PHC bagi CHC kat badan san jing thia nelai jing thia sipo jing thia bagum ta hendre ladagi case ki duna kamnele menta ka bangi tieng kalong ba yo lese ka jing Q state jong ki case kumbala ban sutu karib hoi gede ka bawan baar ya ka jing bun ki case ha jela ka jong darangin pe jaga positivity rate jong rib hoi gede khatsan persen ka ba kabut ya ka is khashil gede 80% ka positivity rate karib hoi gede khatsan mar kata kalong alaming ba theke mi kwa kalong ba gani ka dedicated covid hospital bade ban bakan don no mardor kumugil ajumut bade perlong ya gani ka MCH hospital ka badan yang tia umran kabaga building gala dep ki babun ki bentala dep ang tu
tian mar ke jingwan jung ne ke klam ngila ai jing mut ke sorkar ba kadi ban convert ne tu saka covid hospital mardor klam da penslam la thor ro sorkar gini ki jing DONKAM ke badon kumba chipo atan tali jing kam kum ki electrification ki transformer nang tagi generator backup nang takum ka ban penbahai tu surok ke barung nang tagi incinerator ke basan po KLOI nang tagi biomedical waste infrastructure nang tagi staff ki DONKAM tu medical officer ki staff nurse ki cook ki kini ki grade 4 staff ko ta ter kini ki buk sorkar ke di ban fokus nang rawan penbiang kenang ba kadau ka bing ha bandon gini dedicated hospital kolong ba kenang ba gani ke civil hospital ke ban Nongpoh kenang ba kanom ya kle lang bat kini ba pang covid marmenta ko bala ban sutu ka civil hospital Nongpoh gi ba pang covid ru sumarang tu khat prajing thia gitu kiwi general patient ki ba pang diabetes ki ba pang heart ki ba kha khulung ki ba lisim dawai ki ba pang kishori baro i sumarang tu nang ta gani vaccination center na ko bantagi 18 plus nam tagi 45 plus borok gadan hagju campus ko office jong di amani chu gadan hagju campus te nomor kata DONKAM hi bandon la ka jong ban pun kerpang ngan chu ai phi ga nuksa men hagini ka arlai sngi ke ba ngadon hagwi ka step ngadon civil hospital dang wara ka kadon ga jing khlat jong wi long kemi na bo bernihan ha ba ya ka met jong itu di ba khlat long ba covid lara lengba jong kitu ki kun samla ki bang yang lan na kamta ban injection ya lidi ban le vaccination nam tak 18 plus tik hang tang su thu ya ki long risk kel ka don ke risk na ka banta jong ka ne ke ka sumar de na ka dau bang DONKAM ban dedicate no e ka wi ka hospital ka kerpang ka mo bakati ka MCH hospital ka meran ha ju ko por standby ngin ai jingmut kum ga ne GNM nursing school ka bra pamsim banong ka standby baga sorkar kan chimkhia ke jing DONKAM hang tu na ka banta ban penbiang kum no bagan long functional bad ha ju ko por kum ga te ka ayush hospital po boirumbong bar kum ju roda de bala e ka ne ka building jong SIRD ka bra hum yamru ban convert iki kum ki covid hospital ki dedicated covid hospital ban sumaria kinong pang kata ka jing dawa ka ban kong ka jugi kabar kalong namar kumbala apa sutu menta ka sorkar ka betha ya ki BDO long bag district administration ban identify ya kini ki community corona care center ni community isolation center ha ki snong beper ha ki ba kin sa fon na galyang jong government kata ka jing ong jok sorkar ni kwa ban banjur ya kani kalong ba namar bangi sutu mentaki CCMC hagi dorbar snong jong ba snong ki badon kimdon ka financial assistance ka bakiyo na galyang jok sorkar kan sibun man manage ki nyuma ladangi sutu wala da ka sorkar kan bay ki jinglut jong ki isolation center ni corona care center ru tendre habakut hingi DONKAM ka jing trilang jong ki CCMC de na ta kadau kat kum ga jing pena ya kani ka kamar kani ka KLAM ga di national disaster kat kum ga disaster management act arjarsan bat kani ka epidemic disease act kat praspa kandai punyo kini ki di national disaster ha ka pak sorkar ka di ban simkhia ban penbiang ngi DONKAM nam ta kini bat ha ga ju ko por ban pejru ngi dawajur balang bajung ni ki ak per ba sorkar kan perkhat na ka banta ki longjing ki beduk ki bajinjar ki ba syam jinjar ang banyu ka KLAM ka di ban ai ki jingrap ban support na ka banta jongki sakawi pat ka mat ka binglayo ban ya kren kalong na ka banta kono banang penbun ye kini ki center ya ka vaccination mangisuk tu menta kani ka dawai kani ka tika kadon ka jingduna na ka banta ba mla ban penbiang kat kum ka jing kwa jong kini ki ba kwa ban wan ai ketika khamtam ya kini ki khat pras nem seneng ki babun ki samla jungi ki phone yang ki ong ngi persang ban register mla ban register ada ngila register ru ngi mio slot lanu ngi yo bakum ta te gidon gi bla yo bakum ta te bat ngi kentu ya ka sorkar bakin semkhia ban penbun ni dos ban penbun ni kini vaccination center ban pensuk ye ki khat pras nem ru sau nem kamtam ke babun bagi population gini bakin let segitu ki vaccination center bakin laban IAKI vaccination ki jumki ba haju ko por dawarang sorkar bakan make sure ba ka tika kani ka vaksin ka dei ban long in place dei ban biang na kamta ban penkre na ka banta ki paj ba ki jumni sagawi ka banta ka ba saw ka dei na ha be dei bat ka jing penbiang ki ambulance bat ki mortuary ban kini ki kalikit media bat kalikit nongpang mendangi sutu ak jala barok ka we kadon ka jing dunai ki ambulance
bat kadon ke jing duna ya kini ki mortuary ban ki kali kit mediap ki bayap lungba covid namar kini ki kidan ki kali kit mediap ki kidon bun haslong da bakim tre ban kit ya giba pang covid ngadal de ngadang mat nadu ko to ko por ko bayap itu Eugenia Rumbai ibana Nongpoh hang tur kadon ka isu na kamta ban yo ban wara kloi ni ha ban pha ga kali nang nem Nongpoh ban kit in mana slong dan ngimyo ai kali waar men chisngi dang yap itu kong license khongjo ibade na po pamrio ru kadon ka problem ka ha ban yo ai kali ban kit ki maliap nan ni grim ban wara chini ni ha ban pha kali na Nongpoh ber kumta ter mar gi babun hi kini gi bayap ki bla po ya ka kategori D ki babun hi kala refar na gi man gi district ki refar sa Shillong ti gi jing klat gi barbor kala bande ha ni grim kala bande civil hospital kala bande Nazareth ni dawa ba ka sorkar ga di bandon ka dedicated tim ka bandon hai kini ki hospital ki ban katar na kamta ban yarap komno ban yo ya ka ambulans komno begin yo ya ka sunduk komno begin yo ki jingarap kenang ba kan pensuk ya gitu gilong ying ki baduk kamtam to gidong gilong ying ki ba itu ying ki MLA ha bagi phone gi yo ban yarap ki ka KLOI tadi gidon gilong ying ki pomdon ki itu ki MLA senong kin poi kum ka bajai ka tu gilong kemi ha pamrio ngani itu ipin mar itu ki refar na civil hospital Nongpoh kira ai kira far hapo negrims swaban po he negrims iklat no ide covid patient hab exam saya post mortem margi ong broad death hab up simit ki hapan sa adu next day bat kajing slam ka system ka maudang diang polling station ka police station kajing slam jo ka proses ang tu kumno bikin penbiang ikot ki suki hadu ba ka bampor hadu dengan nyo kunta pra kenta ban up ya gitu ki long ying ki bamat ki jing susi banyo ban rapat ya kamen ini chu ipi ti kong ibaklat nadu ka khat pra tarik janmit dang yo ban wara ai kamet na po ni grim sadu ka khat khandai tarik janmit lai sau buji ki dang mi na slong banyo ban pendep ini formality tingi kwa ban kentu ko sorkar na lor ban penbiang ye ki ding marchuri ban ha geju ka por na ka banta kini ki baklat broad death ki bedi ki covid patient ki formality ki bon galong baharas ki pa iba ni kwa sorkar kan simkhiar kan ni ngalayo bani krek nalor kan neru but sakoi ka benta ka bagi banjur kalong ba kan ni ka benta ka pesan ke ding la tho cho sorkar ba namar ba kan ni ke notified disaster kat kum ke epidemic disease act praspa kanai penyo ka disaster management act arjarsan ka sorkar ka dei ban sim ya gejingkit kri ban penbiang ya kijing DONKAM hagilong ying long sa marmental impose ko lockdown la impose ko curfew haban syong haying curfew pinumyo ban mi saba lockdown pinumyo mano ban sim git kli ban pembiang ka bam ga di DONKAM gration jong gi ying di baduk kamtam to ki badon ki ba em tingim ong jendre ki baduk kamtam na e kinyo kadi ka kamram jong ka sorkar kiwi sorkar jerla kala dep ban penai gani ban ai gi jingarap tingi kwa apa sorkar jela jengiru kan sim khia halor kani panyarap ya gitu kilong ying ki beduk bat ka pon ga bakhadu melai keren menin na kaliang jong akumu MLA bumi khmat ke district kalong bandon ka wei ka wholesale vegetable market ha mauyong la kono ban pensuk ya ginong rep ki jongi na riboy kumala masuk tu ko sorkar kalau identify kini ki wholesale bandi ki juhur kum hamlim kum hasmit data tende ki nongrep jungi nari boy ki bun ki bofon yang hab ki lek po hamolai ki sabat ki sa fine ki sa pen phai yang bat kum ta te ki mio ban rung support selong gini mentali menang impose kini ka lockdown ka total lockdown te kandang bu jing susu ya kini ki ba ki nongrep ki jungi gila kentu bakan don ka we ki dedicated market ka ba kinio ban poi gi mar hang ni hamau yong bakan pensuk dia nang tu ni oman wan phai no sari boy kita di gimat ki menglayo bani keren menin HKBD begitu high level meeting ba ingi scam baka sorkar kan sa simkhia halor kini gimat ba ngi kentu na kaliang ka jongiru ba ngin yele kat bala ai ban simkhia gini isu nalor kani si kiwi de ki isu ki badan hakane ka por ka bangi ka kwa ban pensngo long ba jong pi gilat pathai kubor kata ka long bakum gi pai ba ni hab ban simkhia ya kane ka jing posted jong kane ka klam menta kumala ban sungthu ka jing kiu jong gini ki case kumala ong men ba ka HAKA Ribhoi district hi kalong khatsan persen ka positivity rate ka is ka sehil gede arpoi persen
hak jala ber away ka average kelong khatsan persen ka positivity rate kumbala ban sun i ka long very high dan ini ya nujor ya ka ri ki jungi ber away ter mar kata ke e ka ba na soban kentu gi pat ba nong song snong kin don sibun ki jing jenjar lang ba ki total lockdown bat kum ta ter ngin subhaban yaisha bangin ya trelang bat ka sorkar na ka benta kumno bangin la ban yada na jing pustet jong ka klam bat ka kawi ka bang kwa ban kentu long ba jong ka por ka long ba haba la impose ka lockdown ka sorkar ka de ban simkhia ban position ye le de haba ka don ka lockdown bor ka mot ba sorkar ka yo e ka lat ban pen krek ke ki sumar ban PYNBIANG kini kita kenang ba ginong in place ye kini kijing DONKAM ki jungi hagaju ka por ya ki health worker ki jungi ni suthu ki nong tre ha po health department ki district administration ki police ka duty ka khiaba dan re ni skokumen bat ni kitbok ki riang ni ai khobli kerpang ye kijing tre stom ki jungi ni kitbok ki riang ublem don rengkat bat ki mangi suthu ngadala der ngala visit ye ki PHC ye ki CHC ha go bun ki jaka habang iyo ban yakiran bagi nong tre jong hapok ka help ki nakiru ke don ka mensim ka jing sunting ba komno bangin sumar ka ni ka klam ki la sedang ban randin ki don ki staff ki hukum kita ki nurse ki paramedical staff ki omote ngir ka ban sumar la de ngin le komno ngin training nong tre on ki balada ki nong tre phi ki nong tre hapok ka help ni pin randin no de mano ban sumar ke phi ka tang so ban kentu ban kerpat ka sorit yagi nong tre ya pok health department ru ba pin sumha pani sha to itri stom ya ka kamram ka ba pi don kin don ni jing jinjar ke babun ni sutu ki jaka sa kimbiang pilit tre pi pe gi covid patient men sngi men mit pi habli sa chayeng bat ki kimi gi pa gi khun gi kiti jong pi kalong ris ba ni kentu yo sorkar ru ba kin don ki dedicated jaka sa nam ta gi ni gi frontline worker ge sumar gi covid patient gi jongi knang ba kin nom ya kan nom don ga jing seir ye gi bahayeng gi bahasem gi jong kiru bat long ba jong ni ka por na ngor uban kentu ya ka sorkar HAKA bede bat kini ki home isolation kit kitu ki tiar mo gi dawai gi jing DONKAM gi kin kit ke bagi la song hapo ka kin ya senduk ban pha sya gitu gi ba isolate ile de gi yeng gi sem te kumbala absutu na galiang jong sorkar ki la penbena ba ki la pha ini ki home isolation kit de kumbala absutu gaji ki sha ki pat ba ki ba isolate ile de bun gi klemio ye gini ki home isolation ikentu ya ka sorkar bukan sim khia lor kene HAKA bede bat kini ki community corona care center kumbala penbena da sorkar HAKA meeting jungi meninru kumbala absutu gidon kini ki kum gondon bosco hall kum gene ka balahika bidyalaya Kiting Road nang daga Kurwar multi purpose hall Haji Aulum Bateman ke Shillong Gurudwara 8 Laban Sport Club Indoor Stadium dar gini gide gi bala ka sorkar le pramna bikin sedang na du khat khandai tarik bikin sedang do khat khandai tarik jong me bangi kwa balong ba jong pigilat patai ko bor pin budin begini kin trekam jisha ndai bikin long only in papers ndai gi kwa bikin trekam jisha kin ahisha ka service ban sumar nagum tagi pajba ginong chong chnong jongi po ganeka jella ga jongi bat HAKA bede bat kawi ga benta bang kwa ban kerpat ye ki para nong chong chnong ki jongi ki bodon hapo ka jella hapo ka district ga jongi ru kani gede ka por ka bangi jinja kalong bangi ya apedeng jong atma ki don sibun ki ba yo positive ki don sibun ki bala khlat no habodon ki ba khlat barabor nagaliang ga jongi kum ki nong chong chnong teng teng ila tieng sepapalat tengah ban kentu ba kum kinong song snong ngimdei ban da tieng palat ban ngimdei ban le slur palat ngidei ban fikir ngidei ban deng bahai gi mas ngidei ban gi mas borbor ngidei ban deng ar sertap ngidei ban phong gi gloves bat kum ta ter gi jing yada gi jongi bat habadon gi baklat asnong hathauro habadon kam ban yemi na gamta ban yarap ban ti chliu ban yarap ban ai men sim kini ai men sim hang taur kom ngimdei ban ye lum paj ba pan re khamtam gi jing kentu na ka benta jong ki bahayeng ki bahasem ru bomdei benda siir bomdei benda ting gidon gi jaka gi balong gumta te nga kentu bolong bangin nom siir palat nginom ting palat nginom pedri na ka kamram ga bang ngi don renga kentu gi nong song snong jong kari boy jong ga jalla ga jongi bangin ai ga jinge trelang bangin bu gi jing duai gi jongi bangin ai mensim yeki HAKA por ga badon kam khnang bangin la ban yakun ya kan ni jing purstet jong ga ni klam jong covid-19 namar gini jing pensutu bakala gi don sibun long bagi social media long bagi ki lat patai kubor gidon giba pensutu bakala nadu ko bade chaphangi ka jing lik tap iki media chaphang ga vaccination
ki sapang ka ni ka klam ki don ki ba patsutu ba kala ki ba penting pensmit ti kumdi penting sapa palat ban ngej big ye ki ni ki khubor ham saya ki ba yalam ba kala ka pom perkhat ka jungi kum ki nong snong ka kerpat da ka soret da ka por kham tam ha ba don ki ba khalat ini le ka bala ban aimen sim ye ki ba hayeng ki ba sem ban ye don benta ban yarap ye ki ta kom da ka ba burenti ro ye ki protokol ki tu ki kendon ki ba ka sorkar kala bu be burenti na ka menta jungi ki nok snong